I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe. The only thing that matters now is everything you think of me. In you I find my worth, in you I find my identity. Ooh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short, when I don't belong. Oh, you say I am yours, and I believe, oh, I believe what you say of me. I believe, oh, I believe, yes, I believe what you say of me. I believe. To ha kaba sdang eh ngi wanrah ka jingai khublei ïa phi baroh ki paidrungeit jong ka balang kiba shahshkor bad kiba pyllait por kyrpang lyngba jong ka janmiet ban shahshkor na ka ktien kaba im ka jong U Blei lyngba jong kane ka Good News TV kaba ngi ïoh lyngba jong kane ka khyllipmat. Nga ai khublei ïa phi baroh namar kata kiba peit kiba khmih ïa kane ka program lyngba jong kane ka janmiet, kiba shahshkor ruh ïa ka jingsyllok ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïoh lyngba jong kane ka por lyngba u shakri uba rit u jong u ba pynïeng na kane ka jaka ban ïasam bynta lem ha phi baroh ki paidrungeit ban ïoh jingbam kaba dei mynsiem kaba lah ban pynshait bor ïa ngi ha la ka sngi na ka bynta ka jingïaid lynti jong ngi kum ki pilgrim ha ka sla jong kane ka pyrthei. Ka bynta kaba nga kwah ban buh kum ka mat jong ka jingïasyllok na ka ktien kaba im ka jong U Blei kaba la sot na ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 20, ngan shim ka bynta kaba 2 ka jong ka, ka part B. Ha khmih, ruh nga nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi, haduh kaba wai noh ka pyrthei. Hashwa ba ngin ïaid shaphrang ban ïa syllok, ban ïa phai sha ka ktien kaba im ka jong U Blei, ngin pynkyntang ïa kane ka por da kaba leit ha khmat jong U Blei ha ka jingduwai. Ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid bakhuid ka kyrteng ka jong me. Wan ka hima ka jong me, long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ngi ainguh ïa me A Blei ïa kane ka por kaba kordor men pynïoh ïa ngi kum ki shakri kiba rit ka jong me. Ka me la thaw ïa kane ka lad ba ki paid riewngeit jong ka balang, kiba ïeit, kiba shakri ïa me, ba kin ïoh ïa ka por ban shahshkor ha ki rympei ïing jong ki na hangno hangno ba ki don. Ngi ainguh A Blei ïa kane ka khyllipmat men pynïeng la jong u shakri jong me, ba kiei kiei baroh kiba un sa kren lyngba jong kane ka por kan long da shisha kaba me hi me la pyrsad mynsiem, ba kin rung A Trai sha ki thwei jong ka dohnud jong ngi. Men mih, men ïashem ïa ka ktien jong me, ka ktien kaba thiang, ba kan lah ban ai ïa ngi ka jinghun, ba kan ai ruh ïa ngi ka jingsuk kaba dap kyrhai. Shimti ko Pa ïa ka por kaba sah, map ruh ïa ryngkang jong ngi ba bun kaba me shem. Ha kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan kyrpad ïa kine baroh ruh. Amen. Ka 26 tarik jong u March ka dei ka sngi kaba sah jingkynmaw bad ka dei ruh ka sngi kaba kyrpang. Ka jingkyrpang jong kane ka sngi ka long ha satlak jong kane ka pyrthei. Bad kane ka sngi la tip ïa ka kum ka World Purple Day. Ïa kane ka sngi la khot ïa ka kumta ban wer ban khot ïa ki briew ban phong ïa ki jaiñphong jong ki ne ki jaiñkup jong ki ha ka rong lavender ne ka rong purple. Bad ka jingthmu jong kane ka long ban pynsah nam pynsah kynmaw ïa ki briew kiba don ïa ka jingshitom bad ka jingpang kaba ngi tip ha ka ktien nongwei ka jingpang epilepsy. Ka khana ka la ïaid naduh u snem 2008 ha ka 26 tarik jong u bnai March. Ka dei ka step bad ka heprit kaba kyrteng ka Cassidy Megan ka la kylli la ka jong ka kmie jong ka katba ki dang shong ha jingthiah. Ka la ong, mei lada lah ban don ka Cancer Day ne lada don ka World AIDS Day, hato lah mo ban ïoh ïa ka sngi kaba kyrpang na ka bynta ki briew kiba ïoh ïa ka jingpang khiring ne ka jingpang epilepsy? La thung ïa u symbai na kane ka heprit ka Cassidy Megan ban pynïoh ïa kane ka sngi ba baroh satlak jong ka pyrthei. Haduh kane ka sngi ki dang rakhe ïa ka kum ka sngi ban burom ban kynmaw ïa kita kiba don ka jingpang khiring ne ka jingpang epilepsy. La tip ïa ka, la khot ïa ka kum ban pynkynmaw ka World Purple Day. Sha lyndet jong ka jingkwah sngi kyrpang na ka bynta kiwei kiba pang, kiba don ha ka jingthiah jong ki, ne kiba don ha ki ïing ki sem jong ki, ne kiba don hangno hangno haba ki leit, hynrei ha ka mynsiem jong ki ki kit ïa kane ka jingpang. Sha lyndet jong kata ka jingthrang jong kane ka heprit ka don ka khana kaba ïadei ha syndah jong ka, kaba hajan eh ka dohnud jong ka ruh kumjuh. Ka daw tynrai ka long ba ha ka rta kaba 7 snem jong ka Cassidy Megan ka la ïoh ïa kane ka jingpang khiring kyndit kynsan. Bad kane ka la hap ban ïaid ryngkat ryngkat bad kane ka jingpang. Ka ïaid sha skul, ka leit sha ka jingmane, ka leit sha ki ïing bahaïing hasem, ryngkat bad ka jingsngewthuh ba ka don bad ka kit ruh ïa kane ka jingpang. Ba kane ka jingpang ka pynsyier, ka pynsmiej ïa ka ba ha kano kano ma ka por ka lah ban khie pang bad ka lah ruh ba wanrah ïa ka jinglehrain ïa ka hi shimet. Ka heprit Cassidy Megan ha ka jingpyrkhat jong ka uwei u briew ka don ha ka ïa ka jingsngew kaba lyngngam ha ki thwei ñiamra jong ka dohnud jong ka. Bad kane ka jingsngew ka long ba ka dei tang ma ka kaba ïoh mad ïa kane ka jingpang. Ka jingsngew kaba ar kaba la rung ha ka ka long ba ka dei ka jingsngew shah kyntait na ki para khynnah, ki para klas, ki para ba leit jingïaseng sha Sunday school ne sha kino kino ki jaka. Bad ka sngew ba dei tang ma ka kaba don ïa kane ka jingpang bad la shah kyntait noh na pdeng kita ki paralok kiba ïeit ka jong ka. Bad kaba lai kaba don ha kane ka Heprit Cassidy Meghan ka dei ka jinglong kaba sngew marwei, kaba sngew lyngngam, kaba sngew kynjah bad kaba sngew wei briew. Ki para bangeit kiba ïeit ka jong nga ha U Trai, kane ka dei ka jingpang kaba khie ring, kaba ktah ïa ka bor pyrkhat pyrdaiñ, kaba ktah ïa ka jabieng. Ne ngi lah ban ong ïa ka kaba ka dei ka mental disorder. Bad hapdeng jong kane ka jingpang kaba ktah ïa ka jabieng jong kane ka Heprit, don ruh sha lyndet jong kane ka jingpang ïa ka jingktah ïa ka mynsiem, kaba ktah ïa ka jingsngew. Bad lyngba jong kane ka jinglamphang ïa kane ka khana, nga kwah ban ïakren katto katne khyndiat eh kiba ngi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei, kaba nyngkong na ka Gospel katkum u Matthias ka lynnong kaba 8, ka dkhot 1 haduh ba 4, kaba ïathuh ha ngi shaphang u briew uba don ka jingpang ñiangthohlieh, uba la leit ha U Trai Jisu uba ong, Ko Kynrad, lada me mon me lah ban pynkhuid ïa nga. Une u briew u kit rynjang ïa ka jingpang ha ka met jong u, bad u sngewthuh shai kdar ba kane ka jingpang ym tang ba ka pynlyngnga ïa ka met jong u, hynrei ka pynlyngnga khamtam ïa ka mynsiem jong u. Ka jingpynlyngnga jong kane ka jingpang kam da dei eh namar ba kane ka jingpang ka ktah ïa ka snieh doh jong u, hynrei khamtam ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Namar ha ka por ka jong U Trai Jisu bad ka por jong ki Jiw, ne ha ki por kiba mynbarim, ngi lah ban sngewthuh ba kane ka jait jingpang ne ka jingpang ñiangthohlieh ka long ka jait jingpang kaba la ñiew ïa ka kum ka jingpang kaba la tim, ne ka jingpang jong ka pop. Bad namar ba la brand ïa ka kumta, la jer ïa ka kumta, ba la ai kyrteng ïa ka kumta, kiba bun ki briew ki don ha ki ka jingsngew buhkhoh mynsiem haba ki ïohi ïa u briew uba pang ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh. Ki pyrshang ban kiar kat lah kat ïai, ki pyrshang ban pynjngai kat lah kat ïai, khnang ban ym don ka jingïajan bad kine ki briew kiba don kane ka jait jingpang. Dei namar kata ka daw ka la pynlong ïa une u nongpang ñiangthohlieh uba la leit ban wad ïa U Kynrad U Trai Jisu, u ong, Ko Kynrad, lada me mon, me lah ban pynkhuid ïa nga. La shisha kane ka jingpang kam da dei eh kaba ktah ïa ka mynsiem, kaba ktah ïa ka jingim, hynrei ka ktah pat ïa ka jingmut jingpyrkhat. Namar la outcast, la alienated ïa kine ki briew ban sngew ba ki long ki briew kiba la shah kyntait noh na ka imlang ka sahlang. Bad kane ka la pynlong ïa ki ban don hapdeng ka jingnoh mynsiem kaba khraw ha ka jingïaid lynti jong ki kum ki briew ha sla jong ka pyrthei. La ñiew ïa kine ki briew kiba pang ha ka context jong ki Jiw kum kita ki briew kiba ïoh mad ïa ka jingkordit kaba khraw tam. La ñiew ïa ka jingpang ñiangthohlieh kum ka jingpang jong ka pop kaba uta uba pang u ïoh ïa ka lyngba ka pop kaba u la leh. Ban don ïa kane ka jingpang ñiangthohlieh ym tang ba ka brand, kum nga la ong haba sdang, ïa u briew ba u long u briew ba pop, hynrei la kyntait war ïa ka jingïadei jong u bad kiwei pat ha ka imlang ka sahlang, ha ïing ha sem, kat haduh ba la phah ïa kine ki briew ban sah sharud nong, ban leit sah noh sharud nong. Haba pyrshang ban ngam ban duriap ïa ka apot kaba kine kiba pang ñiangthohlieh ki mad, ha ki por kiba mynshuwa, ngin sngewthuh ba sha syrtap jong kata kaba la tap ïa kane ka snieh doh jong u briew uba pang ñiangthohlieh, ki don ha ki ka dohnud kaba sngewtmang, ki don ha ki ka mynsiem kaba shah pynrem, ki don ruh ha ki ka dohnud kaba lwet namar ka jingsngew marwei. Haba ki la pynjngai na kiba ha ïing ha sem, pynjngai na kiba ïeit kiba thoiñ, la pynjngai ruh na kata ka imlang sahlang kaba ki don. Bad haba kine kiei kiei baroh ki la syrtap ïa ki, ki la ker tawiar ïa ki, ki don ka dohnud kaba sheptieng ïa ka lawei jong ka jingim ka jong ngi. Lada ngin pyrshang ban pule ha ka Gospel katkum u Lukas, ha ka lynnong ba 17, ka dkhot kaba 11 haduh ba 19, ngin ïohi ïa kawei ka bynta kaba U Trai Jisu u pynkhiah ïa kiba pang ñiangthohlieh 10 ngut. Bad kane ka khana ka la ïathuh ha ngi ba ka ktien jong U Blei hi ka ong ba U Jisu kaba u dang ïaid ban leit sha Jerusalem, u la ïaid lyngba ka ri Samaria, ne ka shnong Samaria, bad kumjuh ruh na Galilea. Ba la ong katba u dang wan ban ïaid na pdeng jong kita ki artylli ki shnong ki nongbah, La wan 10 ngut kiba pang ñiangthohlieh, bad kine ki la pyrta ki la khot ïa u, ki da ong, Ko Jisu Kynrad, to isynei ïa ngi. U Trai Jisu u la bthah ba kin leit pyni ha ki lyngdoh, bad ruh ban ainguh kumba hukum u Moses, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki ruh baroh 10 ngut ki la leh kumta. Katba ki dang ïaid ha lynti, ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba ong ba suki pa suki ka snieh doh jong ki ka la sdang ban khuid noh, bad ki sdang ban ïohi ïa la ka jong ka jingkhiah. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ha ngi don tang uwei uba kham ïohi kham jylliew, kham jngai, bad kham spalat ban ïa kita ki khyndai ngut kiwei pat kiba ïoh ïa kajuh ka jingpang lem bad u. Bad uta u dei u nong Samaria, ong ka ktien ka jong U Blei. Une u nong Samaria u ïohi ïa kiei lai tylli kiei kiei. U ïohi ïa lade ba u long uba pang. U ïohi ïa lade ba u long uba pang, kumta u wad ïa u nongpynkhiah. Kaba ar u ïohi ba u la ïoh ïa ka jingkhiah, kumta u la ïaroh bad u ainguh ïa U Blei. Bad kaba lai, u ïohi ba u Jisu u dei u doktor ba stad, u nongpynkhiah uba khraw. U phai dien ym ban leit shuh sha ki lyngdoh, hynrei sha U Trai uba la pynkhiah ïa u, uba la ai ha u ïa ka met sa shisien pat, kaba dap pura, kaba la weng noh phar ïa kata ka jait jingpang, kaba long ka jingpang jong ka jingtim, ka jingpang jong ka jingshah kyntait, bad ka jingpang jong ka jingsngew noh mynsiem haduh katta katta. Bad da ka mynsiem jong ka jingsngew u phai sha U Trai Jisu, u leit ban ong, bad ainguh ïa u da ka dohnud baroh. Ban pyrkhat ïa ka jingsngew bad ka jingpyrkhat une u nong Samaria, ki kham palat ban ïa uba pang ñiangthohlieh kiwei pat ki khyndai ngut. Balei nga ong kumta? Ka daw ka long ba na pdeng jong kine ki 10 ngut, ka ktien jong U Blei ka la ïathuh ba don uwei u nong Samaria. Bad ban long u nong Samaria, katkum ka history ngi sngewthuh shai kdar ba ki dei ki briew kiba la shah kyntait, outcasted citizen jong kata ka nongbah hi baroh. Bad ka daw lehse ka long kiba bun. Kawei na ka daw ka dei ka jingshongkha khleh jong ki, ka jingmane blei thaw ka jong ki, kaba kim bud ryntih ïa ka aiñ bad ka hukum jong ki Jiw, kaba pynlong ïa ki ba ki long ki briew kiba kiwei pat ki jaitbynriew Jiw kiba dang bat teh skhem ïa ka jinglong khuid, ka jinglong kyntang jong ki, ka jinglong nylla jong ka jaitbynriew ka jong ki, ban kyntait noh ïa kine. Nalor ba u long u briew uba mih na ka shnong kaba la shah kyntait, u ïoh ruh sa ïa kane ka jingpang kaba ki briew baroh ki isih, ki briew baroh ki kyntait, bad ki briew baroh ki ñiewbeiñ bad ki pynrem ïa u. Ban long u nong Samaria, bad ha kajuh ka por ban long u nongpang ñiangthohlieh, ka long ka apot ha ka jingim kaba dap tang ka jingkordit bad ka jingshah ñiewbeiñ bad ka jingshah krenbeiñ. Lada ngam ha ka thwei jong ka dohnud jong une u nongpang, ngin shem ïa ka jingsngewpoh, inferiority complex. Ngin shem ïa ka jingsngew shah kyntait, ka alienation. Ngin shem ruh ïa ka jingsheptieng, fear. Ngin shem ruh ïa ka jingsngew long marwei, loneliness. Kine ki syrtap ki ker tawiar ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka dohnud jong une u nongpang na Samaria. Ka bynta kaba ar kaba ngi i ha kane ka bynta shaphang ka jingpang, ka dei shaphang ka kynthei kaba pang mih snam, kaba ngi lah ban shem ha ka Gospel katkum u Markos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 25 haduh kaba 34, kaba la ïathuh ha ngi ba la don ka kynthei kaba pang mih snam la 12 tylli ki snem. Hapdeng kine ki snem kaba ka la shah shitom ryngkat bad kane ka jingpang, ka la shah shibun kiei kiei kiba ka hap ban ïaid lyngba kum ka briew. Kawei na ka jingshah shitom jong ka ka long ba haba ka leit ban wad ïa ki nongpynkhiah, ki nongpynkhiah kiba ka la leit wad ki ai ha ka ka kyndon ban leh ïa kiei kiei khnang ba kan ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ym shym la batai shai kiei ba kine ki nongpynkhiah ki la leh, hynrei lah ban sngewthuh ba ha ka rukom peit, rukom khmih jong ngi, katkum ka jinglong ki context jong ngi hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ngi ju shem bun sien haba don ki nongkñia ki nongkhriam, haba don ka jingpang, haba ngi leit ban wad ka jingpynkhiah sha ki, bun sien ki ju phah ïa ngi ïa ki bun ki rukom ki lynti ba ngi dei ban leh. Ba ka lah ban long ba ngi hap ban leit synñia mynmiet sha lum jingtep ban duwai hangta, ne ka lah ban long ba ngi hap wanrah ïa kita ki jingdon jingem jong ngi ban ai sha uta u nongpyndep ïa ka niam ka rukom, khnang ba kata ka jingpang kan lait noh phar. Kane ka riewkynthei kaba pang mih snam 12 tylli ki snem ka la ïaid lyngba jong kane ka jingshah shitom ryngkat bad kane ka jingpang 12 snem. Syndah jong kata ïaid ruh bad kane ka jingshah pynshitom na ki nongpynkhiah ki jong ka. Ym tang kata, ka la ktien jong U Blei ka ïathuh ruh ba ka la lut ruh shibun kiei kiei na ka bynta kane ka jingthmu ban ïoh pat ïa ka jingpynkhiah. Pynban ka ktien jong U Blei ka ïathuh shai kdar ha ngi, ka ong ba kane ka riewkynthei wat hapdeng jong ka jingpyrshang kiba 12 tylli ki snem kam shym ïoh satia ïa ka jingpynkhiah. Tang kum ban shu batai, kum ban shu ong noh, ban don kane ka jingpoi bnai ne ka menstruation ha ka riewkynthei, ka dei kaba U Blei hi u la design ïa ka. Ka dei kaba U Blei hi u la buh ryntih naduh mynta nang long ka pyrthei haduh kane, khnang ba kata ka reproduction ka lah ban don, kata ka jingroi ka jingpar jong ka jaitbynriew ka lah ban don. Namar ba khlem kane ka menstruation, khlem ka jingpoi bnai, ka kynthei kan ym lah ban kha ban pun. Hynrei ha ka context ba kane ka riewkynthei ka im, bad ka por jong U Trai Jisu, ba ka por kaba kine ki Jiw ki dang bat, ba teh lakam bha ïa ka aiñ ka jong ki, ki shim ba ka kynthei ba kan poi bnai ne kan ïon ne ka cycle ka jong ka, kan long ka, ka don ka jingtim ha ka, ka long ka jingshah kyntait ha ka, ka long ka jingshah weng noh mardor na kata kiba bun ki bynta ha ka ïing ka sem ka jong ka. Ka nuksa ka long ba hateng hateng haba ka kynthei briew da kaba burom ka poi ha ka jingpoi bnai jong ka, kam lah ban rung sha ka kamra shet ja. Kam lah ruh ban rung sha ka jaka ban ïa mane Blei lang shi ïing shi sem, ban ïa pule ka ktien ka jong U Blei, ne ban ïa duwai lang ruh. La ñiew ïa ka ka bym khuid, la ñiew ïa ka ka briew kaba tyngeh. Bad namar kata ka la hap ban ïaid kham pajih, kham jngai na ka ïing ka sem. Kata ka long tang katkum kumba 3 bad 4 sngi ïa ki riewkynthei kiba hap ban ïaid ïa kane ka period ka jong ki. Hynrei ngi lah ban mutdur ïa kane ka riewkynthei kaba 12 tylli ki snem khlem put satia, khlem don jingsangeh satia ïa ka jingpang mih snam kaba don ha ka, ka hemorrhage. Ka long shisha kaba shyrkhei ban pyrkhat ba 12 tylli ki snem ka don ha ka ka alienation ne ka jingshah kyntait war na ka ïing ka sem, na ki dkhot jong ka ïing, na ka kur jong ka, ka imlang ka sahlang jong ka baroh. Bad hapdeng jong kane ka jingshah kyntait, ngim lah khlem da pyrkhat, ngim lah khlem da ngam sha ki thwei dohnud jong kane ka riewkynthei ba kumno ka pyrkhat, kumno ka sngew ïa lade ha kane ka jingsohsat ba ka la hap ban ïaid lyngba. Ha ka context jong ki Jiw, kum nga la ong, la ñiew ba kata ka briew kaba hap ban ïaid lyngba jong kine ka dei ban long ka briew kaba hap ban weng noh mardor ïa lade ha ka jingïadon lang, ha ka jingmane Blei, ha ka jingïabam lang, ha ka jingïalehkmen, ka tamasa, ki festivals ka jong ki baroh. La ñiew ba ki long bym lah ban ïadon bynta lem. Ki para bangeit kiba ïeit, ban rung sha ka dohnud bad ka jingpyrkhat jong kane ka briew, ngi lah ban sngewthuh ka don ha ka, ha ka jingnoh mynsiem kaba khraw. Ngi sngewtynnat ban pyrkhat ïa kane ka rukom long jong ki Jiw, ba uwei pa uwei u Jiw katkum ka aiñ jong u, u ju ainguh ïa U Blei ha ka jingduwai jong u, ba kata ka jingduwai jong u ka long, nga ainguh ïa me A Blei ba ngam long u Jentil, ngam long ka kynthei, bad ngam long u mraw. Ngi lah ban sngewthuh namar kata ban long ka kynthei ha ka context jong u Jiw ka long da shisha kaba eh. Ban don kata ka jingsngewjan, ka jingsngewjuh, bad ka jingsngew ryngkat dor ha ka imlang sahlang, ha ka balang, ne kumjuh ruh wat ha ka ïing ka sem jong ki ruh. Bad namar ba ka dei ka riewkynthei, ka la long lypa ka briew kaba la shah ñiewpoh, ka second class citizen. Bad nalor ba ka long ka second class citizen, ka la hap ruh ban ïaid lyngba jong ka jingpang. Ka jingpang ruh kam dei ka jait jingpang kaba ki briew ki sngewjuh sngewjan. Ka dei ka jait jingpang kaba la kyntait war ïa ka jingïadei ha ka ïing ka sem, ha ka jaka mane, ha ka jaka duwai, bad ha ka jaka ba ïadon lang, ha ka tamasa, bad ka jinglehkmen, ka jingleh sngewbha. 12 tylli ki snem ban ïaid ryngkat bad kane ka jingsngew, kam long da shisha kaba suk. Ban don ka jingpang 12 tylli ki snem, ryngkat bad ka jingpyrkhat kiba noh mynsiem, kiba la shah kyntait war ha ka ïing ka sem, kyntait war ka imlang sahlang, kyntait war shano shano ba ka leit, ka don ka jingsngew buhkhoh mynsiem, ka jingnoh mynsiem ha ka dohnud, ha ka mynsiem bad ha ka jingpyrkhat jong kane ka briew. Ngim lah ban sngewthuh haba ngi pyrshang ban ngam, ban ngam ha ki ñiamra dohnud jong kane ka briew, ba ha ka, kum ba nga la ong, ha kine kiwei pat kiba ïoh ïa ka jait jingpang, ki ruh ki don kane kawei ka jingsngew, ba kata ka jingsngew ka long ba kane ka riewkynthei ka sngew ba ka don hapdeng ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Hopelessness. Ka don ha ka ruh ïa ka jingtyrha jong ka dohnud, namar bym ïoh shuh ban ïadon lang ha ïing ha sem, shi ïing shi sem, khamtam haba leit ban rung ha ka jaka bam, ban don ïa kata ka jingïabam shi ïing shi sem. 12 tylli ki snem hap bam marwei, shong marwei, thiah marwei, baroh kan hap ïaid marwei. Wei briew ha ka jaka pulit kiba leit ban duwai ruh kam ïoh shuh ban ïadon lang bad ka ïing ka sem jong ka, hynrei wei briew ka hap ban duwai ryngkat ka jingjaw ummat ki jong ka. Ka jingsngew kynjah, ka jingsngew marwei, ka la kjap, ka la ngam, bad ka la bam duh ïa ka jingkyrmen kiba don ha ka mynsiem bad ka dohnud jong kane ka briew. Ki para bangeit kiba ïeit, lyngba jong kine ki bynta na ka ktien jong U Blei, nga kwah ban pynphai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Haba ngi peit, ngi khmih, ngi thir, ngi tai ïa kane ka jinglong jingman jong kane ka pyrthei kaba ngi im, ka spah snem kaba 21, ngi phai sha ki sawdong sawkun jong ngi. Ngi ïohi ïa kiei kiei kiba khraw, kiei kiei ba phylla, bad kiei kiei ki la nang roi. Ngi phai sha ka technology, ngi la nang ïaid shaphrang. Ngi la phai sha ka security, ka jingsngew shngaiñ, ngi shem ba ngi la kham sngew shngaiñ ban ïa ki por kiba mynshuwa. Ngi phai sha ka pule ka puthi, kat nang mih ki snem, ngi la nang kiew na kawei ka kyrdan sha kawei pat, na kawei ka rukom sngewthuh sha kawei pat, na kawei ka philosophy, na ka saiñ pyrkhat sha kawei pat. Hynrei haba pyrshang pat ban ngam sha ki tyllong jong kine kiei kiei baroh, bad ha ka jinglong jingman jong ka jingim jong u briew bad ka balang ha kine ki sngi, kaei ba ngi lah ban ïohi pat ka long da khongpong. Hapdeng jong ka jingkiew jong kine kiei kiei baroh, ka jingim jong u briew ka don hapdeng jong ka jingsngew syier, ka jingsngew kyiuh, bad ka jingbym shngaiñ ïa ka lawei ka jong u. Bun ki longïing ki don hapdeng ka jingsheptieng kaba khraw, ki don hapdeng ka jingsngew syier kaba khraw. Bad kane ka jingsheptieng ka wan na ki phang bad na ki lynti kiba pher kiba pher. Ngi phai sha ki longïing, ngi don ki longïing kiba sngew syier bad kiba sngew shyrkhei, kaba kumno ka lynti ïaid jong ki kan long nangne bad shakhmat. Ki phai ruh haba pyrshang ban peit ïa kata ka lawei jong ki ka long ka lawei kaba dap da ka jingduh jingkyrmen suda. Ki phai ïa ka lawei jong ki khun jong ki ruh, ki i ba ki khun jong ki ki don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Bad ki phai ruh sha ka lawei jong ka jingïadei jong ki ruh, ki don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen kaba khraw. Kat shaba phai, don ka jingsngew syier, don ka jingsheptieng, don ka jingsngew marwei. Don ka jingpang dohnud, ka jingpang mynsiem, kaba dem bad kaba shong sah ha ki dkhot ki rympei Khristan ha kine ki sngi ki jong ngi kiba mynta. Don ka jingsngew kynjah, ka jingsngew long marwei ha ki dkhot ki longïing longsem ki jong ngi, la ha sor ne ha nongkyndong. Nalor ka jingpang bampong, ka cancer, ka jingpang kaba ktah ïa ka bor pyrkhat pyrdaiñ ne ka mental disorder. Don ruh kawei ka jait jingpang kaba la kjap, kaba la bampong ïa ka jingpyrkhat, ïa ka jingmut jong ki khun jong ka balang. Bad kata ka dei ka jingpang jong ka jingnoh mynsiem, disappointment. Bun bun sien ki khun jong ka balang ki hap ban ïaid lyngba jong kane ka jingnoh mynsiem. Haba ki kmie ki kpa ki phai, ki don ha ka jinglynti ban ïoh ïa ka spah ka phew, ka kamai ka kajih jong ki, ka don ka jinghiran hapdeng jong kane ka pyrthei ka jingkyrduh. Bad ki pyrshang ban thir ban tai kumno ban maramot ïa kane ka jinghiran jong ka longbriew manbriew, jong ka imlang, jong ka jingim jong ki ba man la ka sngi. Ki pyrshang kat lah kat ïai ban sop spaiñ ïa kata ka jingduk, ka jingkyrduh, ïa ka jinghiran. Bad namar bym don lad shuh da kumwei, ki wad noh ïa ka lad ban replace ïa kata ka jinghiran, ne ban bujli noh ïa kata ka jinghiran ne ka jingkyrduh da kaba ngi ngop noh sha kiwei pat ki jingpynbyrngia, la ka long ha ka dih ka bam bad ha ka jingsngewbha, ka jingawria jong kane ka pyrthei. Haba ngi phai sha ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi, kynthei bad shynrang, ki don ha ki ka identity crisis kaba khraw. Bad kane ka rung ha ka dohnud jong ki, bad kata ka ong to be someone. Ban long ei ei ha ka jingim jong ki, ha ka jingïaid lynti jong ki, naduh ka step ba ki sdang ban khie samla, ki la sdang ban kwah ba ki briew kin ithuh ïa ki. Ki kwah ïa ki ba kin long ei ei ha kata ka imlang sahlang, ha ka shnong ba ki don, ha ka locality ba ki don, ha ka imlang sahlang ne wat ha ka balang ruh. Ki kwah ban don ba ithuh ïa ki. To be someone. Bad namar ba ki kwah ban ithuh ïa ki, ki ngam ha kata ka jingpynkylla dur noh ïa lade. Self transformation. Ka bym long na ka positive perspective, ne ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba bha, hynrei na ka rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba pynbakla. Bad kane ka la sdang ban pynkylla dur ruh ïa ka met ka phad jong ki, da kaba ki leh ïa ka self design, kaba pynwandur ïa ka met ka phad, ban ïoh ïa ka recognition, ban ïoh ïa ka jingithuh da ki briew. Utai u dei uta, katai ka dei kata. Bad namar ba kine ki la leh kumta, ngi ïohi ïa kane ka trend ba ka la sdang kylla na ka por sha ka por. Ngi i ha ka riam ka beit, ngi i ha u shñiuh, ngi i ha ka jingdeng, ka body piercing, ngi i ka jingpynpei samthliew ïa ka met jong ngi, kat haba ngi kwah, kat haba ngi don. Kane ka dei ka jingpyrshang ban ngam, ban wad ïa lade hangno ngi don. Hangno ngi don. Bad haba kat ba ngi nang pyrshang ban wad ïa ka identity ka jong ngi ha ka pyrthei kaba ngi im, ha ka jong ka pyrthei, katta ruh ngi nang ngam sha ki thwei ñiamra jong ka jingkynoi jong ka pyrthei kaba thala. U Devi Singh Khongdup u thoh ïa ka kot jong u ha ki sngi u Syiem Symphop. U la buh ïa kawei ka khana shaphang uwei u briew kaba la ai kyrteng ïa kane ka khana U Khun ka Nongdiphlang. Bad ka pasoh jong kane ka khana ka ong, leh ïa ki kam kiba khlak khlak ba phin ïoh ïa ka nam bad ka burom. Kiba bun ki khun samla, ki para bangeit kiba ïeit ha kane ka sngi, ha kane ka snem, bad kane ka por, bad kane ka juk kaba ngi im, ka juk jong ka jingkylla, ki la don ha kane ka rukom pyrkhat. Ba kata ka long ban leh kano kano kaba khlak, leh kano kano kaba phylla, khnang ba ngin lah ban long kiba kham pawnam ban ïa kiwei pat. Ban thaw dur thymmai ïa lade, ban pynwandur ïa lade ïa kata kaba ngi thrang ngi kwah, ym katkum ba U Blei u la design ïa ka met ka phad jong ngi ne ka longrynïeng ka jong ngi. Ki khun samla ki la ngam ha kane ka saiñ pyrkhat, ka saiñ pyrkhat kaba pyni shynna ïa ka jingkdup jong ki ïa ka juk jong ka jingkylla bad kaba thala. Ki para bangeit kiba ïeit, kine baroh ki jia bad ki mih dei namar ba ki ngi ki khun samla, ki longkmie longkpa, ha ki rympei ïing Khristan jong ngi, la hangno, ha sor ne ha nongkyndong, baroh ngi mad ïa kane. Dei tang kawei ka daw, bad ka daw tynrai jong ka ka long ba ka dohnud jong ngi ka long kaba marwei, ka sngew marwei, ka sngew tmang bad ka sngew lynga. Bad namar ba ka dohnud ka long marwei, ka long thylli, ym don ba ïoh jaka ha ka, ngi pynrung noh na kiei kiei baroh kiba pynbyrngia, ba pynsngewbha ïa ka jingpyrkhat bad ka dohnud ka mynsiem jong ngi ha kaei kaei kaba kynja doh. U nong Samaria uba pang ñiangthohlieh u la long uba thylli, u la long marwei ha ka dohnud jong u, bad u la sngew ba u la shah kyntait na ki briew baroh, bad kaba khatduh u la leit, u sngewthuh, u ïohi ïa lade. Ba kata ka long ba u don ïa kane ka self realization. Ka jingïohi bad ka jingsngewthuh ïa la ka jong ka jingim. U sngewthuh ba u dei u nongpang, u wad ïa u nongpynkhiah. U leit sha u Jisu, u ong, ko Kynrad, nga donkam, nga tip ba me lah ban pynkhiah, to pynkhiah ïa nga. Dei haba kum kata ka por ba ka dohnud thylli jong u, ka dohnud kaba swai ka jong u, ka dohnud kaba la sngew long marwei ka jong u, ka la long kaba dap miar bad kaba dap da ka jingkyrmen. Ka kynthei kaba pang mih snam ka la sngew marwei, ka la long marwei, bad ka la sngew ruh ba ym don mano mano ha syndah jong ka jingim jong ka. Bad kane ka don hapdeng ka jingnoh mynsiem kaba khraw, kum nga la ong. Ka don ka jingsngewtmang, ka jingsngewlynga, ka jingsngew pisa ha ka. Kumno ngan ïaid hapdeng jong ka pyrthei ryngkat bad rynjang bad ka jingpang, bad ka jingshah kren beiñ, ka jingshah kyntait, bad ka jingbym kwah jong kiwei pat ban ïadei lok, ban ïalong lok bad ka. Hynrei kane haba ka leit ban ktah ïa ka rynïeng jaiñ jong U Trai Jisu, ki para bangeit kiba ïeit, ka la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ym tang ka jingpynkhiah na ka jingpang, hynrei ka la ïoh ruh ïa ka dohnud kaba thylli ban long ka dohnud kaba dap miar. Ka dohnud ka bym shym don kano kano ka jingkyrmen ha ka. Pynban ha kata ka khyllipmat, ha kata ka khyllipmat ka la ïoh mad ïa ka jingkyrmen kaba dap kyrhai ha ka jingim jong ka. Shuwa ban pynkut ïa kane ka jingkren, nga kwah ban ïathuh ïa uwei ka jingïathuhkhana kaba jia shisha shaphang uwei u briew uba don ha ka ri Australia, uba kyrteng u George Palmer. Nga ngeit lehse bun na pdeng jong phi phi lah ban Google, phi lah ban peit na ka YouTube shaphang une u briew. Ha ka rta kaba 9 snem, u kpa jong u u la jia, u ïakynduh ïa ka jingjia accident kaba khraw. Bad ha kata ka jingjia accident u la khlad noh ha shen. U George Palmer u tang shu tip ïa kane ka khubor ba u kpa jong u u la khlad noh. Um sngew lah pdiang shisha. Um sngew lah ban pdiang ïa kane ka jingjia ba kan jia kumta ha ka rta kaba dang 9 snem, un duh noh ïa la jong u kpa uba ïeit eh jong u. Bad kane ka la pynlong ïa u ban buh u dak jingkylli uba khraw ïa U Blei, u ong, balei Blei kane ka wan jia ha ka jingim ka jong nga? Une naduh kata ka khyllipmat, ka khyllipmat kaba u buh ïa ka jingkylli ïa U Blei balei kane ka wan jia, ka dei ruh ka khyllipmat kaba la suh ha u ïa u symbai jong ka jingisih ïa U Blei bad ïa ki briew jong u baroh. U George Palmer u la san ha ka jinglong khynnah kum u briew uba eh rang, uba riewnar, uba pyrshang ban pynhun tang ïa ka mynsiem, ka jingkwah ka jong u shimet. Bad ha kane ka jingïaid lynti jong u la ong ba ha ka rta ba 17 snem u la rung ha kawei ka kynhun riewnar, ka kynhun kaba eh rang, kaba pynmih jingkulmar ha ba bun ki bynta ki kam pyntriem. Bad une u la ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ban ai ha kine ki briew ïa ka jingsyier, ka jingsmiej, bad ruh ban leh beiñ ïa kita ki briew kiba ïeit ïa U Blei, kiba shakri ïa U Blei. Ha ka snem 1959, u Billy Graham u la pynbeit ban don ka gospel campaign, ne ban don ka jingïalap kaba khraw ha kata ka jaka ban khot ïa ki mynsiem kiba kordor. Bad une u revivalist u la leit sha kata ka jaka ban ïalap ïa ka gospel, ban khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut. Ha ka dohnud jong u George Palmer bad kiwei pat ki paralok jong u, ki la plan bad ki la thaw kumno ban ïoh ïa ka lad ban shim jingim noh syndon ïa une u briew uba pawnam u jong U Blei. Ka thaw buit bad ka shem buit kaba une u George Palmer u la thaw ka long ban leit lang kum kiwei pat ki briew ban rung ha kata ka jaka mane Blei, bad ynda la poi ha kata ka jaka kin shong kum ki briew kiba sngap ban ïathuhkhana, hynrei ynda la ïoh ka por ka lad ban leit aiti shakhmat, dei haba kum kata ka por kin shim noh syndon ïa ka jingim jong u Billy Graham. Ynda la shong kumba katto katne por ka khana ka ïathuh, katba dang sdang ban ïarwai, u ïohi ba ki briew la sdang ban tuid, ba da ki hajar, da ki lak, da ki lak ngut ki la don ha kata ka jaka. Bad katba u George Palmer u dang khmih ïa kine ki briew, u la lyngngoh ngaiñ ba balei kine ki briew katne katne ki wan, haduh katno une u Billy Graham u long uba khraw. U George Palmer u buh ïa kane ka jingkylli, u ong, balei ki leh aïu kine ki briew hangne? Mar ïakut ka jingkylli jong u George Palmer, u la ïohsngew ïa ka jingsawa kaba jam ha ka tyndong shkor jong u da ka sur kaba wan ryngkat ruh bad ka bor, bad kaba kata ka sur ka ong, ma me, me leh aïu hangne? Bad kaba ktah ruh syndon ïa ka dohnud jong u. Bad dei haba kum kata ka por ki khohsiew jong u ki tlot, ki dem khrup, u ïam rangbah, bad tang shibit shen u mareh pynstet shakhmat, khlem pat da khot aiti, u la aiti noh ïa la ka jong ka jingim jong u ha U Trai naduh kata ka sngi. Don lehse ki para bangeit kiba ïeit kiba khmih ïa kane ka khubor, kiba shahshkor ïa kane ka khubor lyngba jong kane ka janmiet, kiba don hapdeng jong phi, kiba don ha ka jaka kaba phim dei ban don. Don na pdeng jong phi lehse kiba kata ka jaka kaba phi don dei namar ba phi don ka dohnud kaba thylli, ka dohnud kaba sngew marwei, ka dohnud kaba sngew tmang, kaba sngew lynga. Bad ka don ka jingong kaba khraw. Wat hapdeng u paidbah uba bun, phi lah ban long marwei. Phi lah ban sngew marwei. Phi lah ban long bad ki jong ki khun ki kti ki jong phi ha ïing ha sem. Phi lah ban long bad jong ka tnga ka jong phi ha ïing ha sem. Phi lah ban long bad kiba ha ïing ha sem, kiba ïeit kiba thoiñ jong phi, ne ki lok ki jor jong phi, hynrei phi sngew marwei, phi long marwei. Bad ka jinglong marwei jong phi dei namar ba phi la don ha ka jaka kaba phim dei ban don, kumba u Judge Palmer u don. Ka jingkylli kaba U Blei u la kylli, u ong, ma me, me leh aïu hangne? Ka dei kajuh ka jingkylli, ki para bangeit kiba ïeit, kaba U Blei u kylli ïa nga bad ïa phi ruh, me, me leh aïu hangne? Ngin mih noh na kane ka jaka kaba ngi don. Don lehse na pdeng jong phi kiba shong slem ha kata ka jaka kaba phim dei ban shong, namar ba phi sngew marwei ba ka dohnud jong phi ka lynga ka pisa. U Trai u ong, kato kam dei ka jaka ïa phi. Phi leh aïu hangto? To ïeng noh, mih noh na kato ka jaka kaba phi shong. Wan sha jan U Trai, uba khot ïeit ïa phi, uba khot sngewbha ïa phi, ba ka dohnud kaba thylli kan long ka dohnud kaba dap miar, ka dohnud kaba don ha ka jingpdeng jong ka jingduh jingkyrmen kan long ka dohnud kaba dap jingkyrmen, ba ka jingim ka lawei kaba ïaid ryngkat bad U Blei ka long keiñ ka lynti kaba dap da ka jingkmen bad ka jingkyrmen. U Judge Palmer u la long u dkhot ka Salvation Army. Bad haduh kane ka janmiet kaba nga kren ma nga, la 32 tylli ki snem u la long u dkhot uba shakri hok ïa U Blei. Namar u la mih noh na kata ka jaka kaba um dei ban don, na ka jaka jong ki riewnar ki riewthrang snam. U la leit ban dem khrup ha ka kjat jong ka diengphna ban aiti la ka jong ka jingim, ba U Trai u ïoh ban pyndonkam ïa u kum u shakri uba kordor u jong u. Hato phi la long marwei? Hato phi sngew marwei? Hato phi sngew ba ym don lok hajan jong phi? U nongrwai sha mynsiem te u rwai, Jisu long u lok ba kordor, sha U Jisu nga leit phai. Trai u ong ha nga bad ha ngi lang baroh, kum u ong lem ha ki synran jong u kaba nga la pule na kaba sdang, ha khmih ruh nga, nga long ryngkat bad phi ha la ka sngi, haduh kaba wai noh kane ka pyrthei. U Blei un kyrkhu, U Blei un ïarap lyngba jong kane ka khubor kaba ngi ïoh lyngba jong kane ka janmiet, ba ka dohnud kaba thylli jong ngi kan long ka dohnud kaba U Blei un pyndap ïa ngi, ba hangno hangno ba ngi don ha ka jaka ba ngim dei ban don, ngin mih noh na kata ka jaka, ba ngin leit ban ïashem bad U Trai, ba ngam pher la katno katno snem ngi la shitom ha ka jingpang kordit mynsiem, ha ka jingpang jong ka pop, ha ka jingpang jong kano kano ka jingjia ha ka jingim jong ngi, ngi sngew khuslai, ngi sngew marwei, hynrei U Trai un pyndap, un ïai pyndap ïa ka jingim jong ngi kaba dap hapdeng jong ka jingdap jingkyrmen. U Blei jong ngi u long U Immanuel, U Blei lem bad ngi, un ïaid ryngkat bad ngi ha ka jinglynga, ha ka jingpisa, ha ka shem suk, ha ka shem sngewbha. U Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngin ïa pynwai. Ngi ainguh ïa me A Blei ha ka por ba kordor kaba me pynïoh ïa ngi kum ki shakri kiba rit ki jong me. Haba ngi la shahshkor na ka ktien kaba im jong me ko Kynrad, ngi da duwai ba men isynei ban ktah ïa ki dohnud jong ngi. Kiei kiei baroh kiba u shakri jong me u la kren, kin da long la shisha A Blei kiba me hi me la pyrsad mynsiem, kiba na pynsleh hi ma me da ka khet bneng jong jingisynei ka jong me, ba kita ki tynnong shkor kiba sngap bad ka dohnud kaba pyrkhat kin da ngam sha ki thwei jong ka, ba kin lah ban thaw thymmai ki dohnud kiba pait kiba pra, kiba thylli kin dap ki jaka da me U Blei, ba long ka jingsuk, ba long ka jingkyrmen ïa ka lawei ka jong ngi. Kyrkhu ïa ka jingshakri ka jong ngi ko Pa, ïa ka jingshahshkor jong ngi lyngba jong kane ka por. Bad ha kaba wai noh jong ka jingïashem bathiang kaba kyntang jong ngi lyngba jong kane ka kor ki bor kaba me la ai ha ngi. Ai ba ka jingibah jong U Blei U Kpa, kaba pynkhreh da bymjukut bad kaban ïaineh ruh da kaba bymjukut. Ka jingaiei jong u Siewspah jong U Trai bad Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, lem ruh jingïasyllok kaba hun kaba thiang, ka pyntngen pynshait bor jong U Mynsiem Bakhuid, kine ki lai ki jingkyrkhu kiba don ka bor ban thaw thymmai, kin long ryngkat lem bad phi baroh ki khun bad siewspah ki jong U Blei kiba shahshkor ïa kane ka khubor. Hooid, kin long ryngkat lem ruh bad ka balang shityllup ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, bad kita kiba ngeit kiba dem kiba shakri ïa me ha kane ka ri ba kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh kaba bym bymjukut ruh. Amen.